Lapli perdaya ke jingrakhe ke jublik siar jong ke Maurus Air Youth and Cultural Club hakah nyu tarik u kelalekot ar hajar ar pulai. Bat kani ke jing pli ya kani ke jublik siar kan ne nyu sngi kentie nado kah nyu tarik hado ka khat sau tarik u kelalekot ar hajar ar pulai. Hakani ke tayo pinsakhi ya ke jing lek kai bebonjai kum ka kenjat ball, volleyball, cycling, drawing, essay writing, poetry writing, jing ruai, jing shat, bat ki jing ilek kai tenrai hapo shnong, kum ka siat maubur, ka nyak kalidi, ka sok tingko, ka mau kentieng, ka tit podon, ka nyak songwiang, mau poin, bat ki wei. Pin sakiru ia ka jing kren, jong ki kongsan, bat ki riurang ba ka shnong, bat ka tan. Kapan ini? Nakabor jong ka Maurus Air Youth and Cultural Club ngapan benar ha kani kano pai singi ba ya ka jing le kai ka jing rakhe jong pi ka Golden Jubilee Week lapli perda menta ka singi parkan ya ki jing le kai baro jisnam hadu ba pindayo ban perkut ha ka snam arajar apsa kublai ju. Original. Le meno kala yo ya kani kamadan. Kani madan indai yo indai ai meno. Handai la ai da ka wei kalong kemi badu wei long pa. Kata kalong kaki daris marwen. Kapalong pa jong ka buawan hagisnem san poar hangni po snong Maurus Air. Kata kani hangni ka kadai ka per ka jong peluwer bodai u wei lu kamtam ha ka balang udai tu ben besan bad udai lu rampas snong bala ban ya trelang bad ngi ha kata ka po bad ha ka banga sungu ba ya kani ka jaka hangni kadai tang kajakarep kadai kajakarep la tumpan
la thung riu hadem Henry umlong riu hadem nama balai nama nyang bernai ni jatiang penduduk yang riu hadem badar lor kata ka kidaris marwai kepada ka kun kadu bijong elwel dengan pesan bad kolwing wasong ya kanika kidaris kepada luka kun kadu bijong elwel dengan pesan te hagasnem khat kana spa new poar way wala klatno badai tumen pesan hi bad badai ru astan headman ya ka bau la tho ya kata ka dulir ha ka spauterik ke jong upanai jun bat ya bala ai ya kan ka jaka bat dak ba penin penyaker per tei saja sa nengkin ba kadon kata ka jaka kepala penker per hai jaka jong kani nama dia kani kemut lakam dagasnong baki kun samla naga penta bangin ya lebor kata kalau kawai mentua kade kalau tem Kemaurus Youth and Culture Club Kakot Kawer ya baro ki perlok perjor jaga jingpli ya jing lekmen jublik siar jong keseng kapan sedang naduk kan nyo rukat sau terek kelalingkot arajar ar pulai Wan Mansaki ya kicing lekai paper kum ke football, volleyball, blind penalty shootout, marathon, cycling, drawing and painting, poetry writing, essay writing, pillow fight, obstacle race, long jump, high jump, bat QA. Pilaru bersaki ya kicing lekai tenrai bju lekai po isnong, kum kenyak kalidi, nyak songwyang Tit podun, sok tingko, mau kalai lene mau kenting, siat mau bur, mau pon, jingitan telai, jingi siat knam, jing ruai bat jing shan. Hur ahur, hanai kaken hur, li ers aj hanai kaken pur. Midonru ke Special Educational and Sport Outstanding Award, bat shibon kiwe jing pingbernya kibsngo tenat. Kata ki entertainment program na ke PHL Group Entertainment Jam Session bat QA. Long shuangin pertu, kementang kintiu, belong den kinkiu. Hur ahur, hanai kaken hur, li ers aj hanai kaken pur. Hur ahur, hai ya kelur. Kai ka fokus ka jongpi kum ki samla ha ka jingdap ka basan phosnam jong ka seng ka jongpi ani ka san phosnam ngamget bakan long ka jingkut ya ka Maurus Youth and Culture Club hanrei ka dai ka jing sedang kumnu pin ya ha ka diga spasnam ka bar uwe ilong din ki jongpi gumba gelio sengau gila trestom tang ban yo ya kani kamadan kaba piyo ban ye lekai kaba piyo ban penlong ya kinu ki program ki jongpi ha kaba menta ni dei ban yo kor ya kajing tristom ki jongpi ban kai ke jingkut jingmut thmai jongpi pat kum ki samla ha ka menta ma pinle na ka menta ka sinong gumba umlung ulaong ayu pinle na ka menta ka ni ka sinong ngangai omdon ka jingmut haki ku bisamla ban ong ba ka sedong kan le ayu yang ngau briu ba lanang lasta
ngau beriu baladep ya kam master degree beriu baladep ya kam PhD asyong kan lai ayu na benta jong andrai ngi dei ban keli ngi ki balalang lasta ngi ki bala dep ya ki jing shong school shong college ngi lai ayu na ka benta ka shnong ka thau ka jungi ka ta ka dei bandon ka thau angi kum ki samla ba ngi trei ya ka kam imlang salang kumno ban yak tin nanti ya ki prasamla ki jongi bat ya ki di ki hap ki baret ka shnong ka thau na kalian tu meli la ha ya kan ni jingai semua Senang. Nasko benang ba kan jing rakhe yang ke Jubilee kalong ke jing perto ya kitu ki long shwa ki blala penlek lupa ki bla pendap lupa ki kam no ta jungi bat kalong ka kamram na kam ta ka jungi ki ba menta bat ka jing kerman na ta ki long den bat shimta na ta kan jin kai na kalong ke junga ku muai usamla nasko benang ba kalong ka ba mentoi shibun na da ka ba ni persang ban ne ikni jing rakhe kamta mele golden jubilee khana bangin nangla ban pli kilat krenti bangin ui khana kirang sab jong krishna khulishwa Teka mana hai hiar lum te jik chat lum te ha. Lara kisan mau kata kan chat lum ha. Lara pibot re ci jok chat komod ba cin ban lo dapat ne. Ha lara pibot komod ci se kernyom lum te matan triang dapat ne chat ne. Jangan Dale stai kat no wadang hap sem dengan. La jam jam